tang lai choblai ha ka jing duai ngai ngu yami ablai ha ka ne ka por nak menta ka jing bhasbun gejong me ha gilang baro ngi kerpat yaman sim jong me ha ne ka por ba un wan hiar ba un beli ka jing khang jong gi skor gejong ngi mi asngau ya khubor gejong me ya khubor jeng au bri ai ba ki khun gejong me kinyo iya me yanga kum syakri bari ujong me sngau jing duai gejong ngi nomor baro ni pan ha ka kerteng jong Jesus Christ na penim amen ladon gawai ka sabaton hadin gajing aseng sabat school kar bangi dang syong kai lami gawai ka jing gali hangta gaong ka ai ba pi sio bang ha ga jim jang pi kum Kristan lami ga jing gali hangta ada nong wai problem ngai u baong ngas ngau bang ha ban pep jing aseng ong pep sitayo nang bang artayo pep artayo nang bang laitayo kumta ter amlap yo asngau la pep baro asisnam ka jing bang ban pep jing aseng wang ngesam ki te hang ne pat ublai u khot yang ni bangin long ke bai yai ne ban bang ha ka jing pep jing aseng bangin yai ne ha ka jing ngai shem la khot nap deng jong ni ban no tang ha shiteng la ne tang shiteng por ha ka jing ngai bangin bang ha ka ban pep jing aseng ka jing mot jong ka jing yai ne kalong ka jing ngai ke pas kham la ne faithfulness ka jing mot ka jing yai ne ka mot ka jing ngai ke pas kham tong ni pai shwa syakana ka perthai bangi menta ha ka perthai bangi menta ka jing job laju khen la rangi don ya ka spa nga unang job la nga yo ya ka bor nga dei unang job la nga sha jiet balong unang yalam ngala job kata gadai gajing perkhat jong ka perthai hanrai to tiap bau blai syam khot yangi bangin long ba pau nam ha ga long briu man briu ublai syam khot yangi bangin long kita beruspa ha ga jing long bakenja do hanrai khot yangi bangin long kita beruspa ha ga jing long bakenja mesim nang ta shishu nirai ban tiap haki hima jong blai ka jing job basisha kadai ka jing yaine ha ga mon jong u kata kadai ka jing job ka basisha ha ka bor jong ka nega perthai kombangi lasyam kat gumba gospel Matius aku sau kala nong ka khar bakhalai ka ong kum ni hanrai jar bai yaine hadu ka bakut utaken uban yo like em ya sngau ka jing yai ne hadu ka bakut kata kan kalai ka jing job laranga don ya ka bor hana perthai mga syajit hakana ka perthai re ka jing yai ne hadu ka bakut utaken unyo like em hakasi ka bakadu ublai umpan nangi ya ka jing paunam hakana ka perthai umpan nangi bangi hespa hakana ka perthai umpan nangi ya ka ai ka jing kraw buram jengi hakana ka perthai re upan nangi ya ka jing yai ne upan yangi ya ka jing yai ne nirai ban siau thuru ka jing yai ne kam penjanai yangi ka jing yai ne kam penjanai yangi ka jing penjanai kan wan langba ka jing ai jong blai koming siau ya ka jing place dang nai wei nai samla jing ruai siau san ai lai kala nong ka de khot ka ba ar phulai ka ong kum ni ki long ka ba thamai man ka step ka ba kraw ka jing yai ne jong me kan nong rem ka jing yai ne ka dai ka jong blai kan nong rem ka jing yai ne ka dai ka jong blai kumba ong ka wei ka jing ruai shaman sim
คราวจริงใหญ่แน่จงมีคราวจริงใหญ่แน่จงมีมันลายกาสเตปเป่าจริงอีสในทำไมกันเนี่ยก็จริงรวยภาษาอังกฤษนั่นแหละมันก็ปวนใช่รวยคราวจริงใหญ่แน่จงมีกระตากระไดก็จริงรวยอุบเลยเป็นรำยาโนรุLadangi le ya kanung no kam baman ublay penram yangi ublay ulong bayay ne sembong pila le bakla ngan penram ya pi ublay ulong bayay ne bat kum ju ublay ukwa yangi bangin long ke bayay ne kum kajing long kajong u ladon gawai kajing ya tu khana bsu thau Ladon gawai ke jing itu kena basu tau. Ladon gawai ke kenarit ke berangkat ar kat lai senam. Kawan hak mei ik jongka. Kaong mei ik siau bha duai lem se nak benta jonga. Beran long ke bai yai ne hadu ka jiyap. Kane ke mei ik kong shisha kun. Pikwa ban long ke bai yai ne hak jingai kong hooi mei ik. Ngakwa banlong kebayai ne haga jing im jonga singo bahadwai lem nak banta jonga ta kene keme i kong tawan kadem kho siu bro angot nang ta le duai hang ta kene keme i keduai kumne ka ong kok pa jing bahabeneng ai bagane ka kun siu jonga kan yo lok ba pendik habedai bergajingai Ai bagane ka kun siu jonga kan sha pensitom haga im lang sa lang nak menta ka jingai kemut ka nyau kumta ter habedai bagane ka kun siu jonga kan ya kendo ya gijinge haga jing im jongka kane ka kena kam kabriep shu gi khmat ka shu paisa ya ka jing duai jong ka me i hadien ba ka me i kalong amen Kane ka kena ka kali ya kami i. Kong mei i balai piduai kumta. Nga ong ya piduai bukan long ke bayai ne. Piduai penban dengan syam jing ha ke jim jonga. Pitip ke jing jubab nai mei i yong. Kun lara pi im sok im sang. Ha ke jing im jong pi kom no pin singau thu pi long ke bayai ne. Lada pi yo ayau lok taneu pastor baya lame pi se ka jinga sang kom no pin siau thu ba pi long ka bayai ne pin siau thu pi long ka bayai ne tat onda kle kan do ya ka jinga hang ta ken pin siau thu pi yai ne pim yai ne amen pi siau ya hap ya ka taong amen Baro anak pedang jongi ke beran hang ni. Laring im sok im san yak im lang salang ngem siau thu ngi long dem ki bayai ne hau blai. Tat ondang asyam jinge hang ta ke ngin rai. Hang ta ngin rai. Ngin jit ban yai ne ngin jit ban kentai ya ka jingai. Kata kadai ka jing yai ne u blai om syam khot yangi bangin long ke besuk ha ka jingai. Ladon gawai ke jingi tu kana. Ada way ubriu. Naga Bible. Besyam jinge ha ke jingem jongu. Utade u Jeremiah. Udai u Jeremiah hoi duan dan sibun. Mentang ni tu lengkot. Ya ke jingem jong u Jeremiah. U Jeremiah udai u nang tulpa jong blai. Uba im ha ke por baki kon Israel. Ki kentai ya ke hukum jong blai. U Jeremiah ya kendo sibon kijinga ha kijingim jong u ya kendo ya kijing pang ya kendo ya kijing jenjar kijing kuslai bat kom juru ya kendo wat ya bersyap berngem ban penyap tang nak menta kijingai hanrei uklam kertiang din uklam kertiang din ladon gawai kijing kali hang ni Hak artang bakat nu lakot yau Jeremiah ban treisha ke kam. Ka Bible kam syam kren tikna ya ka artang jong u. Ka syuang
ba yau Jeremia lakhot nadu dangrit Pai ban nga Jeremia kala nong ke menengkong ke dekat besau hadu pra ngampuli ya gane ngal chuan ra tang ya kimat bedan santali hagane ke dekat kamat ke menengkong hagane ke dekat gong haba ngampat pelong ya me haga kpo ngalai thu ya me wow ke jing mayan jong blai Empat pun yau Jeremia ublai ulai thu yau Jeremia kemat ke baar Gong kum ni haba mempat mi hak nagakpo ngalapan kentang ya mi bon sin ni kemut ni pen kentang yi kena onda gelami mdai ublai pen kentang yau Jeremia nadu napok pok ke kemi kemat ke balai ngala thong yame ong blai ngala thong yame ban long unang tulpa u Jeremia ong em try nganang kena em nganang kena u blai u ong yau Jeremia wat ong nganang kena wat shapting ngan long rengkat ban me ong utrai wat shapting ngan long rengkat ban me wat ong nganang kena Kom ju na preng jongi ke bran hang ni wat ong ngadang kena ngamla ban trai ya ke kam jong blai pila ban place dang haying manila jong pila ban lam jingruai haying manila jong pila ban shim menta ha ke sabar school pila ban shim shibun ki benta ha ying manila jong wat ong ngadang kena oblai un pendan kam ya phi Oblai on plan kam ya pi. Kaktin kena ladangi penggelas kaktin Hebrew ngamdai wa play Hebrew ringashu le research ya kane. Kong Naar kala ban mut usamla bedang rit. Handrai om tip tikna ya karta kanusnam usdang banlong kumunang tulpa jong oblai. Kiri ustad Bible ki ong kumne ula banlong kan nyau hadu arpausnam. Kan nhau hadu arpau senam haba usyakot banlong unang tulpa jong ublai kane ka pani ba kan syok hak arta ban tre jaga kam jong ublai ko ki khna ke badan hang ni wat ong ngadang khna pila ban tre jaga kam jong ublai haga ying manela jong cibon ki kam pule sabar school pule mission story pule sedang yalam jirwai Yalam ya ki para kena kumta ter dan sibun ba ki kam haka balang. Pai ben nga Jeremia lenong benengkong kendai. Kalnong benengkong ka dekat ba kendai ka ong kumne. Onda kumta utrala say lagakti. Ay saya mundur ublay shu le kumne yakti mdai. Ka Bible ka ong susay lagakti. Hoy ngam sibong ba ulong kumne shu bar kti sa. Rasay lagakti wow. Nangta ulakta yak sentur jong u Jeremia ulakta yak sentur jong u Jeremia baru try ula ong ha u Jeremia wong hakmi ngala bu yak akti jonga haka sentur jong me ublai ulakta yak sentur jong u Jeremia ula pendan kam ya u Jeremia hangta u Jeremia ula long unang tulpa jong ublai ubak kerpang naki para ino tulpa jongki kajinggali gawan hane sagawai kumki ai kita kajingpang ba u Jeremia u yakendu kumki ai kita kajingpang ba u Jeremia u yakendu paber nga Jeremia kalandong ke pra kadekot ke bekat pra kaong kumne abangan dala pentian yalade ya gajing seusi kadonot jonga kalaluai hapo jonga ong u Jeremia larangala ban pentian ya gajing seusi kadonot jonga kalaluai hapo jonga hane kwa ban prisyaya ki art ni ki mat hangne kane ka kantinong aba ngandala ban pentingan yalade u Jeremia kwa ban penjano ya gajing seusi
Kebekrau ha kebadan hau. Ukwa ban penja hendrai umla. Sakana gawai pat. Akwa ban persyai. Kedanut jonga kelaluai. Apa danut jonga. Kene gamut. Ba kemen sim jong Jeremia raseng si palat. Bar kajing pang kedanut jongu. Kebekrau hadu kata-kata. Namar bau yo i. Bagi kon Israel. Kila leit syagapop. Kila pai kemat syagapop. Kila penyesal bergapop. Kila mana boleh tahu. Kila kentai jaku hukum jong boleh. Kajing sensi kawan hau Jeremia namar bagi kon Israel kala lendet ya ublay. Jeremia pra arwai pat ka ongkum ni. Namar kajing mong kakun jong kibriu jonga. La pen mong yanga. La tang yong. Kajing lengok kala kam yanga ong Jeremia. Namar kajing mong kakun jong kibriu jonga. Lapen mong yanga ngala tang yong kajing lengok kala kem yanga ong Jeremia. La siau lengok bagi kun Israel kala leit penyesa bat kinong mane boleh tahu. Don sau teliki mat. Aku apa percaya negat khot. Kajing mong kakun jong kibriu jonga kamut kajing pang, kajing jenjar, kajing shitam jong ki kun Israel. Kata gadai kajing mong kakun jong ki breu jonga. Kabar nga la penmong yanga, la penmong yanga. Jeremia usngau komba ora mat hidalade ya kata kajing pang bagi kun Israel kia kendu. Nga latang yong ong Jeremia. Ula dap da kajing pang mensim. Bat kajing isnai ya ki Israel namar ba kala lendet ya ublay. Jeremia sipau galanong kerkot bukat kendai kumala polis dang na iway na isamla. Kaong kum nei kordet janga ong Jeremia. Kordet janga namar kajing mensau jonga. Kajing mong jonga kalajur. Handrai ngala ong shisha. Kane kalong kajing sensi jonga. Ba ngadai ban syak yaka ong u Jeremia. Ngadai ban syak. Ngadai ban syak. Ngidai ban singong tu. Ngilong. Kum ki Kristan. Kibah mat ya kajing Nagbenda kajing ngidai ban yai syak. Ngidai ban yai syak. Ngem dai ban kertiang din. Wat laga jingai kawan haga jingem jongi. Nagamta ke jingai. Ngem dai ban kertiang din. Kum u Jeremia ngidai ban long. Kum u Jeremia ngidai ban long. Sagawai kedkot. Jeremia katsan katpra. Kaong kum ni. Balai. Ba kalong barbor keting su yanga. Ong u Jeremia. Balai kalong berbor kajing su jonga. Bat kajing mong jonga. Ka bom la kia syu. Ngam tiap donam. Napleng jongi. Kibaya kendu iya kajing pi berkat balai. Bau belai penja iya kena kajing Daki senam kena kajing kam ja syu. Balai kalong kum ni. U Jeremia Ukraine yakini kentin. Wong bat kajing mong jonga kabam la kia syu. Kabam tre hiban kia. Shisha men pelong yanga kum kawa kwa syukor ong Jeremia. Kum ki ki bam tikna. Hagane ka kenti u Jeremia ulas dang ban atatien ya ublay. Ka Bible ka kren ya kani. Ya kia syu ya ka jingmong jong. Ka jing sensi jong kam ja syu. O Jeremia ulas dang ban artatien ngam ong ula artatien re ulas dang ban artatien. Pai ban nga Jeremia
Khasan galanong kadekhat bakat khandai ka ong kumne. Namar kata kumne wong try lada men pai pat te ngan wan lam yame pat. U Jeremia sedang manar tatien. U blai da kran nau Jeremia lada men pai pat te ngan wan lam yame pat. Ba men yo yeng hakmat jonga. Bat lada men shim ya gba koridor na gba po. Te men long kum ka shintur jonga. Ong ublay ya u Jeremia. Ki kin pai pat shame hanrei me mem om pai pat shaki. Kane ka jingmut ka ong kumni. Lada me wan pai ngan shim pat yame. Kamut wan pai. Kamut wan pai shau blay. Bat kot jingmut biang. Ban tray ya ka kam jongu. Klam ar tatien. Ngam tiap dan nam na pleng jongi. Kibraju mut benar tatien yau blay. Kibraju perkat benar tatien ya kada ka jingai. Wallah yang long ki Kristan Adventist yo lesi dan na pleng jong pi kibrasiau ar tatien ya kada ka jingai. Oblay ukot yau Jeremia. Kom ju ukot yangi hang neru. Wan pai biang. Klain biang ka jingai. Yai ne haga jingai. Nga ngandon ringkat bat pi. Nga ngandon ringkat bat pi. Kemat kebaar kong hang ne. Kemat kebaar kong ne. Men long biang usyakri jonga. Habong men long biang usyakri jonga. Kamamut kam shemong. Ba u Jeremia ula jingai na ublay. Umre u Jeremia treishu ya kam jong blay. Andre ulong unang sulpa. Tang ba ulas dang benar tatien. Men long biang usyakri jonga. U Jeremia ratlot. Hagar kam treikam. Namar baki briu kim tre ban syashkor. Ya ka jinghikai jongu. Ki briu kala le ben yau. Ki briu kila temu ban peniyap yau. U Jeremia ulas dang ban artatien hanagapor. U blay wang to yang skam. Hangana dekot bekat kendai. U blay wang to yang skam. Kamat kebalai pat. Lada hagajaka ban kren klam jingmut. Men kren ya ke kubor keberan jingmut. Kata kamut ngaspen kala ya ka hakata gerukom. Kamamut bat lada men shim ya ke ba koridor na ke ba po. Ngapen kala ya ka kumnepat. Lada hakajaka keban kren klem jingmut men kren ya ke kubor keberan jingmut. Hang neu blay ulaong. Tu ai ke kubor ke bakui. Ka kubor ke ba shisha. Ka badai nanga om daga kubor jong briu. Kata kadai ke jing aiman sim ublay ya u Jeremia. Kamat ke besau. Men long biang unang sulpa jonga. Men long biang unang sulpa jonga. Kane kadai ke jing khot jong ublay. Ba un long bayai ne ba pura. Ngam sim ong wat sang tu bagala. Ngam sim ong ba u Jeremia long syu unang sulpa. Long syu syakri jong blay. Uday syakri jong blay. Uday unang sulpa. Tang ba ulas dang ban telot. Namar baki briu kela kentai ya ka hikai jong u. Ngan pengkot saart lagi khot. Ladan uway briu. Ubalong uleng do. Ubak kerteng. Pasyur. Uni u lengdo. Ula ai hukum. Ba kisipai. Kinai kem ya u Jeremia. Uni u lengdo. U long ru urang ba. Nang penyai jong ke ying utrai. Mkete bernekel. U balang uway na kikur lengdo. Udon ya kabor. Kum unang penyai. Bar unang bishar. Haka ying utrai.
Tekum tau palikem ya u Jeremia. Nagadau ba u Jeremia uitulpa baga Jerusalem. Kan ya kendo jinge hagi sri kibanwan. Namar ba kala lendet ya u belai. U Jeremia kala persya ya ke Jerusalem. Tekum tau ne uleng do ula siang bitar ula palikem ya u Jeremia. Palikem ya u Jeremia. Hagane ngapor kita ya u Jeremia kti bar kejat. Hagarukam ban penjenjar bahaya u. Udah te hagane garukam kti bar kejat. La ban yang bah. La ban syong bah. Kajing penkerdit ya u Jeremia kamdai ke bakai hagane ngapor. Kamdai ke bakai hagane ngapor. Upasyur ula ai hukum ya ke sipai bakin kem ya u. Kadkhat ke baar. Kadkhat ke baar ngakwa ban pule. Anda kum tau pasyur ulai syok yau Jeremia. Unang tulpa jong belai. Bat ula bu yau ha ka ding song. Ha ka kerdop ke bahanang Benjamin. Ha ka ying utrai. Kelakam yau Jeremia. Ha gurukam ka shitam ba bante yau. Hadin na pelai yau nang ne. Kum lai syai. Kira pat yau Jeremia. Haka wai ke bendi hasor. Hoi hatu kapor ba ai hukum u pasyur kedai haka jil nong kendong. Hadin nang tapat kila ra ya u Jeremia syaka jil kulang hasor. Haka jil kulang hasor. Ya kata ngelak ban syam. Jeremia arpeu kelanong kadkhat ke balai. Tekum la syai. Upasyur la pen mi no ya Jeremia na kata ka ding song. Onda kum ta Jeremia la ong ha utrai. Ula ong ha u. Utrai syam la khat kerteng ya me upasyur. Handrei major misabib kabamut kajing syirkai hakeleng. Kajing syirkai hakeleng. Ngan pengkut dagan negat khat. Jeremia lai pun nyau kadekat bakat san ka ong kum ni. Kila bitar hadu kata-kata yang bat hukum ban syok yang ban set yang ka yeng u Jonathan kene ka yeng Jonathan karan ka jil hasor menepat ngaong haka jil hanong kendong. Uni Jonathan udai uskatri jong kaying bishar. Kaying jong u la pelong kum ke bendi. Yau Jeremia laset haga kamrang basyapok ke kendau. Laset yau slam hangta. Da kajing penkerdit yau hangta. Ngamtip kanongun napdeng jong pi. Kebadan bat nga haga negapor. Pias nyau yang kajing penishitam yau Jeremia. Nagadau ayu. Nagadau. Ba uklan haga jingai. Tang nagadau ka jingai. La penishitam yau Jeremia. Hendrai u Jeremia. Eno ya ka jingai. Uyaine haga jingai. Kajing kentu haga negapor. Yangi keberan hang ni. Ngidai ban long kumu Jeremia. Lada ka jingai kawan ha ka jingim jongi ngin yai ne kumu Jeremia. Like pai nang ne ha ka si Sunday. Da ka jing kerman ban ra yang ne kubor ba la nang isyam kano ka jingai kano ka jinjar ha ka jingim jongi kum u Kristan ngin yai ne ha ka jingai. Kata gadai ka kubor ha ka ne ka step. Ngin mi nang ne lang ba kane kubor. Ngin mi nang ne klem kane ka kubor. Kat kane ka jinden jar jong Jeremia. Udang yai ne. Ngiru ngidai ban prisang. Ngin job ya gejing ngin long kibayai ne. Tu ai bagane kubor kan dan jaka haka jingem jangi iwai pa iwai. Nagbentag brom jong belai. Amen.